Ngangai filio snow ngin don ngin ke jeseng healing service haga laipo but life away jong uni bunai. Haga ni ka tayo hi menta but ding ta filio snow ngangai filapen kre ika donot filapen kre ika mensim bepin wan shekane ka jeseng. Ding ta nga karpat ya fi ya wan shekane ka jeseng wan daga donot ka balapen kre. Wan daga jing kmitlenti nautrai. Wan daga taga mensim ka bakamen namar utrai udan ban aya fi. Pada fila ay ka por ka jong pi, fila ay ka taga singi ka jong pi, utra unda kerku pi. One haka laipo but laipo way hang te hapo social tham auditorium lani ke bagi jukot ka State Central Library. Berganget ngini syam haka taga singi ngin dwai nam ta jong pi, ngin sami ka ktien ganon ka praise and worship, ganon ke U Blei unle thamai ka ji im jong pi. Berganget lada filawan utrahi unum pelik kli pi, unle be ka kamba haka ji im ka jong pi. Nganget pin wan kum ubreu barim pin mi kum ubreu batmai ubreu biyo ke jing lai lo biyo ke jing pan khia aga jing mot berkat aga mensim bad aga tagalon rang yang ke jong fi hi be chapo be chabar baro utrai un kar khui fi taga daw khot kor pat fi sa ji sien wan what no miss ye ke jeseng la pan kre khnang ine ke jeseng U Blei bla bo ine ke jeseng na ka benta jong ngin sa isham life hope but ka life wi tarik jong ni bunai match trai un kar khui fi amen. Bagadot ke khubor hagani ke ski ke momentan ke menta jongpi bagata kalong ke khubor kalong kumno ngin pynsngewbha U Blei. Kumno ngin pynsngewbha U Blei. Pikwaan pynsngewbha U Blei. Sisya baro ngi kwaan pynsngewbha U Blei. But kumno pat ngin pynsngewbha U Blei. Kata gede ke jingkeli hagani ke ski ke momenta. Ka babel ke tho ingi hang ni. Baladon arngut kita kishpara. Tangi pulih hagani ke porno Matius kene ke lonong ke ba arhwe ne ke dekat ba aropra ter ke babel ke ongkom ni. Henry pimut kumno ubreu badan arngut ki khon te ulawan banengkong baula ong ku khon kilek bantei menta ha ka bri jonga utau dia thu te ulong ngam tre hadin kata uda kala ka bemut bat ulalek ulawan ru ha ubahadin baula ong ru kumju te utau dia thu ulong ngan salek ko kenrat Henry umlek unona kini ki arngut ubalale ya kamon ukpa kide ong hau uban ningkong ucisu ula ong haki shisha nga ong api ba kiban ningkong bat kinuti ken lek aswa jong pi sha kahima U Blei ucisu wa ay kene kenuk sahang ni wong udan ubriu badan arngut ki khon bat kini ki arngut kide ki khon ya ka bok pa upa sha ka daga kam bo ni uban ningkong uda keren be daga basai ong ngam tre Henry hadien pat usalet Henry nu ba pa wang khilek bantei sya kata beri baru wangan lek Henry uklam lek lano ru tadi tahu jisu ang uno ubakam ka ongo yukpa uno blale eta kamon ke jong kpa bagi taki beri hang taki ong ubanengkong blale e kamon ke jong kpa tadi tahu jisu ang hang ni kita ki Nongkhryiem bagi nuti kin lek aswa sya kahima U Blei hang ni jisu wan ra ya artli ki aka ki brio ki bapop shisha bat kabaar kalong ki reuniam hakaban kong kalong bi kumni ba ukpa upa yu tau khon u ngam tre ba hadin nang tau salek bun ba ki brio ki ni kisngi habang yelap ya ka gospel ka jong tra ki ong ngim tre ban but ngim tre ban le ka man ka jong U Blei henry kita ki brio hadin ki tre kita ki brio ki ki badi ki babam ki ba im auria ki ba im tanglang ki ba im makakhalai ki ba im ngewbha jong kane ke perthai ki bam jutip ya kata jeseng ki bam jutip yu tau Blei ki bam jutip ya kata niam korukom begini ki brio hadin pat ki sakela bat ki sale bakane kade ke jing sham ha ke jing shakri ngas ngawi kane ke wai ka khamsuk yu tu brio ubabu a ubat tanglang ubam jutip ya niam korukom ubam jutip yu tau Blei ubam jutip ke hadin begini ki brio ki kalam ka sup ha ki ban pen ko ngu ya ke tien ke jong U Blei Henry kabak ham agini ki singi kalong iya ki reuniam ki ong ba ngin le Henry kim le te ki tip ka ktien ke jong Blei ki ong ngin le Henry kim ju le lano ru tading ta pidon haka liang ke jong do haka liang jong te ki nong pop ne haka liang jong ki reuniam ne tading ta kwa banong e fi ki reuniam ki tip haban batai spang kaniam korukom ki tip haban batai spang ye jong kane ka jingle rukom baro Henry kim le pat ya kata ka mon ke jong Blei
ngam kren tangi kita kibam long kristan re kam tam kibalom kristan le ngakren ngani ka port de hinta bu jisu kren ngani omboro uba ong hanga atrai wan yo rung ha ka hima ga jong blei re utaken ubale ya ka man ka jong blei ya ka ubale ya ka man ka jong blei hang takin si ong ta ga sngi hatung im shimlap ha ka kerteng ga jong me hatung im shimla pen khia ka kerteng ga jong me hatung im shimla be no ki kso ya kerteng ga jong me u jisu ong khilet no na ngam ju itho yebi pi ki batrai bomman shisha habang apet ya ketien ke jong blei ngai i hang ni bau jisu ong tang kita ki bale e ka man ke jong khpa ba beneng kita ki nyo rung sha ka hima ke jong blei ki riu niam ngapet hang ni am ka e than namar ki tiplut ya ka niam kur kom ki tiplut ige ke baro anre ki mle pat ya ka man ke jong blei tang kita ki badang shuyo kita ki bom ju tip ngakran ya kata ada ke experience te kibal atip am ka e abhaban penget yaki kibal atip yaki niam ki rukom ki badan ha kita ki jinget nyam boper ka kham e yaki ban pen ko ngu ban pen nget ki yong in nget tang ba kim ju le ya kata kim ju bot ru ya ka e ka ba tien ka jong blei ka hikai tading tau jisu ong hang ni ong ba ki ban rung nen kong Shakahima ke jong blei ki nongkrong kita ki tax collectors ya ka ba ka perthai kala isi kala ijdi kala penrem bat ki bo ru ki ktien kho ktien sin ya ki kentien lesi ki bakran ke diga penmong sudah ya ki la nyoben ya ki la kentat ya ki haba ki ni am ki kala ndo ka dok not ki nongkrong khajna we na kita di Matayos bo Jisu khat eu bo long no ha ka tim ke jong Jisu bung lei wei na ki khar ngot Matayos udi nongkrong kajna o Zakayos udi nongkrong kajna kini ki yo ke jing penem rega basungsi galong bau samla ruspa te udo nama udo reuniam udo ya ke jing penem tadi yang ta ke sngi abang aple ke tin ke jong blei ngai tadi yang khat APM ba finam de ban long ki reuniam ki nompoi ke nongkrong bat kita kinuti kiba don bagane ka perthai kiba em bagane ka perthai ya ka perthai sha kala kentaj kumutu nuti ka bala syakem ha ka Shillong kala de ben shalan thamau no sundan henry ha balawan dalam hau jisu ka kala ka mut bu jisu klam perem ya ka bagane ka breu ka kala si sha bat ka da bot yu trai tadi ta ne ka sngi ka abanong ifi kiriuniam ki de kiba sngo hok kiba sngo biang kiba sngo riu blei tering tam la da fishu sngo riu blei klem le ka man ka jong blei kamen toy pi sngo hok la da fim em ka kum ka hok ka jong blei kamen toy tering tam ka abanong fi u jisu da kren da ka ba shai ong shishang ong api bagi nongkrong bagi nukti kin let hashwa jong pi sha ka hima blei ka hima ka jong blei tering ta yo pi dana ka niam re fim dana ki ma ka jong blei itho ifi de shakri ke jong blei re u blei mi itho ifi u jisu mi itho ifi kan men to yu la da shu itho de gibreu kan men to yu vinyo etang ye buram jong ne ka prthai ne benyo ne ka buram breu la da fimyo ye ka jimpenan buram nu blei kan men to tading ta ne ka sngi ke mom ta tu ngin check ye la di hatu ngile ne me ka man ke jong blei hatu fi le ne me ne ka ktien ke jong blei hatu fi bot be nyam thek kat kum ne ka ktien ke jong blei maru blei u blei ukpa afi ongan le la da fifim le long bakordet ifi to ai hagani ka sngi ya ga ke ba piongan le buat bet shakri bet shakri kat kum ka ktien ke jong blei le kat kum ka ktien ke jong blei jisu ru kat u jisu ong am ka man jong an re ka man ke jong me tani ta wa nam ya da ka man ke jong fi nam ya da ki ji kai ki niam ki ru kam ka am nong ifi ka ba ya lam ifi shaka jing yap ka ba ya lam ifi shaka jing lam ler shaka ji kai ki ba let's say ki ji kai puriskam ka abanong ifi wa junget ki jing hikai puriskam fil adon let's say piong ala anget au jisu hendrai finang bat ye ki jing hikai puriskam lene ki jinget puriskam kan mento ye fi ha ta ga de kata fi nget bat buat bat fi le bat ya kamon ga jong trai wat nom long kum tau breu bobo ye ki jat habro arli giling tani ta sha perthai ru bo i sha blei ru bo i sha kaniam bo i oi ong ta ongan but hiu try hendai ka kejat ka we shato finum poi shanoru tadeng ta kalong ka bama yau breu bon em ka jing em ka bakum ka ta ra khot ifi ka ne ka sngi
ai bagi beriu kin keren fi kat bekeren ai bagi beriu kin ong fi kat baki ong dari tu ai bo bleu ni ro fi melelai ai bo jisu un ni ro fi ai bo jisu un da sngohon ni fi ai bo jisu un da sngo kemen na ka banta jong fi namar ba phile ya ka man ga jong pa ba beneng tadeng ta kwa ban duai na ka banta jong fi kan ka por bo traun ai fi ya ka bor ba pinom long kum neu khon ba ar rai fin long kum neu khon ba neng kong pi ong em man shwa han rai man ta phile ya ka ta ngada sngo kemen ji sha ba phin le ya ka ta ya ka ei ka bo pa upa ya fi ya ka ei ba ka ktien ka jong ble kai to le ya ka ta ngin duai ka ne ka por ka banta try ngadap da ka jing kemen ko try bang ya sngo ka ktien ka jong me mara bala pen sngo ko try ka ne ka por ya ni ki khon ka jong me try ngada duai ba kinom long kum tau khon ba ar bu shongan le bangan le an rai klem le wangan trei an rai klem trei mangada duai ko kan ra try ki khon ki jong me ki ba shuong ko kan ra tang lag shintur Henry ka mensim ka jungai na kata ka kamdan ka man ban le kum kata ka mensim ka ba syukur nga hukum ka ka por kan pet kan ria na phi ba pin yo sha ya kata ka jingslor ban le ya ka man ga jong pa long phi kum neu khon ban ning kong hoi men shwa phi kan ta Henry men ta phin le ba phin trei ya kata ka kam ha kata ka lengkha ka jong trai ga duai nga kar khui phi ka ni ka sngi kino ki jingte kino ki jingkom kita ki bor jong baman la nei ki kinro ni ambaro kita ki buram breu kita ki kerdan breu ne kita ki jingero ne ki breu baro kin dekut no kin kala no de pay ha ka sngi ha kerteng ke jong jesu pa pi ben em na ka banta ka buram jong blai fin em na ka banta ka kerteng ke jong trai pa fin yo em ro ban le ka man ke jong blai man la ka sngi banga nge fin pynsngewbha yo pa jong fi bha beneng ha kerteng ke jong jesu nga duai nga ker khui pi Amen, amen. Try nang kerkhui pi. Wadum long shu ki reu niam. Beto ai fin long ki reu blai. Long kum neu khon ban neng kong uba le ya ka man ngi jong pa. Ban pynsngewbha yu pa jong fi bha ban neng. Tangka tai ka la biang. Ngai try nang kerkhui pi ngin sai kendo pat khoble shibon. Amen. Ngai filio sngo ngin don ngin ke jesang healing service. Haga laipo but life away jong uniu bunai. Hagani ka tayo hi menta but ding ta fili sngo nga nget fila pen kre ka do not fila pen kre ka man sim pin wan shekane ka jingisang but nga nget ngin shem ka ta ngi ngin duai nam ta jong phi sami ka tien ga non ka praise and worship kan don ke bo play un le ma ya ka jim jong phi but nga nget la fila wan utrahi unum play thli phi un le be ya ka kamba aga jim ka jong phi nga nget pin wan ko bri barim pin mi ko bri bat ma Beliau biar ke jing lai lot, biar ke jing penkia, agak jing mut super kat, agak mensim. Pada kata kalau nang yang ke jong fi ke bisapa bercabar baro. Utrai mun kerkhui fi, tak daw kot korpat fi sa jisin. One what no miss ye ke jeseng. La pen krek kenang ini ke jeseng. U Blei blabu ini ke jeseng. Na ke benta ke jong fi. Ngin sa isyam life ho but ke life wi tani jong ni bna match. Utrai kerkhui fi.